Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong kaburom kabakraw ya kajelahi berok kawai. Halor kajingdon kirang yelek kai ki bapau, hadu ki limpung yelek kai Shabari, hadin beki arngut ki Khynnah Khasi, ki beladon benta bat kakenhun yelek kai under 12, jong ka Minerva Academy Football Academy. Kabalara biang sa kawai kanam lakdo aha ka Go Thiet Cup arajar apun rio, ne ka World Youth Cup. Hadin baklala ban penlem no ya kakenhun yelek kai na Brazil ka RS Sports Yellow da argo lakawai ha ka final kabalalong ha ka khat pratrik ubanai naitung arhajar apun rio. Kini ki arngut kilong ume kham kraw nongrem na mairang bat u Donald Marthong na nongston. Kani kanam job kalawan orlong Lyngba ki gol bela thep da ume kham kraw lembat kawai da u thang sanglen kip jen. Kani ka job kalawan hadin artayo ba katay ka kanhun jong ka shlem ai jing Hikai na Chandigarh kala khor job ha ka Helsinki Cup. Hakani ke limpung gilek kai lawan bani shimbenta de ke shlem ai jing Hikai jong kiri ka perthei. Kumba ka pau ka Minerva Academy ka long ka kanhun ka ba klem sharem na du ka basdang ketika limpung. Ha ka ba kala job ha ka jing gilek kai group ya ka prep schools Pumas Blue England da khat ar la not goal ya ka Lillystorm SK 3 Norway da khatlai la shigol bat yaka surte ISFK na Sweden da khanreu la not goal ha ka wat ka baar la ne ka round of 64 ka Minerva kala job yaka Legacy Academy ka bana Kenya da hanreu la ar goal ha ka wat ka balai la ne round of 32 kala job yaka Prep Schools Lions na England da shipho la shigol ha ka pre quarter final kala job da khatnyo la shigol yaka OFC Kaurons na France ha ka quarter final kala penlem yaka Cancheritos FC na Bolivia da prala not goal but ha ka semi final kala job da laila ar goal yaka FC Lokomotiv Kyiv na Ukraine Hashwa bakan penlem saya katay kakanhun kabana Brazil. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. He MIT University Meghalaya man kasni kalong ka Jingshah bathuma ki Hikai bapura katkom kajok kabamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki Hikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki Jingchang jongpi shaka job ki urlong bat ki kalalong ka Jingshah. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang syakalaway bacok.